Wakadkot ke bakat hinyau jong ke Exodus ke lenong ke balai. Ngalaong ru ngan yalam no artet ipi na ka jing sitom ke di Egypt sya ke ri ki kanan bat ki hit bat ki amor bat ki peres bat ki hip bat ki jebus ru de sya ke ri ke batuj da ka dut bat kangap. Kini cilong ki kentin benrap ya ka bangi ada pulih teng ha ka lenong ke balai ha ka dekot ke pra. Bat kini ki kentin hang ni ki badan ha ni ka dekot ke bakat penjau. Dilong ki kentin ki ba u Moses u hab ban yathu. Ha kini ki temen ki san jong ki Hebrew ki badan hang tay po ri Egypt. To ngila da biak keren kum tu ha ka tugas session ka by day waktu ka dekot ke pra. Nilai keren shibun ki dah ke bangi bu cikeli haka ta karukom ke ba ngimla ya ke ban nila da ya ke nila bu cikeli kum tu haka ta karukom ke bangi sumut hu ba ngimla ban yo ya ke jing jubak ke ba syai din rei haka ni ka khot ke ba khat nyaw hang ni ka pli lenti yigi king diat sya ka benta ka ba kham shinga yigi bangi nginya keren bat kata kalom ka jing yalam na kari Egypt sya kari ki kanan. Pat katu ke jing penan kam na basdang artet tengi sung thu hi kari kanan kadan sya kuta keba sya phang sya tei jong kari Egypt. Ya katu tengi yo i haka kitab Genesis lu uh, ya katu ke jing tep ko Abraham uthi kadai hi haka ri ke jong ki het. Pat hang ni Allah kedau hang ni nganyalam no artet ye phi na kari Egypt sya kari ki kanan berkabut sak tu kerteng ki het to kembang la ong mentan si phang bahkan ni kad khot ka bakhat nyau ka pli kelut ini binyo banyak keren kami ya reka kalong namar la pendan kam hang ni da ka kentit ka ri agak khot ka bapra pendan kam da ka kentin ka jaka hangi ki khasi te ngi sung thu la da dei ka jaka kamut kitu kita rasna kido no ya kan deh kamut kini ki bat mai ki wan ya kaban buhai akatuka jaka bahkan ni kan kot ke bakhat nyau pa la penan kam da kari di sisin penan kam da kari ni sung thu ba kahe kata ka jaka gumut ka kari kalong ka bayar ka bahe bat ka ba ailat ku ya ki wei pat ki bana shabar jong kata kari la da ki wan kila ban yo ban chong shnong hang ta ti ding i phai na kata kaliang niu i hang ni bakadon jing shingan ya kini ki khun Israel dan ni kini ki Hebrew ki badon haka jing long bra kali Egypt anda kila yo lad ya kaban light na kari Egypt kin sapoi ban syong ban sa sya kari ki kanan namar ba penan kam ya kani ka kentin kari ni semua shngai du ban phai biang sya kitab Genesis kumno ba u Jacob hapdeng jong hatu kanem sniu u layawan lambat kala kalong yeng long sam na kari kanan bat ki wan hiar sya kari Egypt bat ki yo ban syong ban sa haka jaka ka bakar tengka Goshen ban haka kitab Genesis lai ngi i bakatu ka Goshen ka baki yo syong da ka jing isin ai ka jing aibor ka jing paro i kumba kalajan long sendon ka jaka syong ne ka jokki dan rai menta haka ni ka jing penpau ka jing ublei bat ka jing batha ka jing u yo Moses ban yathu akini kiteman kisan kalong ban ai ya ka kantin jingkermen ka ba maki kin yo like no na kari Egypt bat man lek ban syakni kari ki kanan anta ki don ki ki kateng ki bin da de kren ki ba hi ki ba hier pateng no kanan like no ki perius ki ba ngi khlami idin bakin dan na kalong yin musem jongu kanan to shu on pateng pen kurs non ketumo kanang menyo keren
Itu ki kentien kari kebetul dakadot bat kangap ngalor ke ai ke bangilai kren ha ka dekot ke wapra kani hang ni kan kentup bat kan ai jing singan wakata kari ha ka baki kin sayo ya ka ban lechong le sa da ka jing alam ka jong blay lingba jong moses kan long kari ka basingan ya ka jing im ka jong ki bat bakin don kan ka jik kuslai to hadu ong tu shwa yu pidan ye ban ban nga nga na chu IPM habai dei ba ni kat bu khat nhiều này Hmm. nga sim stom ha ban pen perkhat pen yar ni Mhm. kadau kolong ni ko we na mar ha ka khat ka phra ngi lai persang mane kren bum tu nai Mhm. tengah su smo ba kan ni ka khat bu khat nhiều ka dei ka jing ban arsien ya ka ei ka ba la de biat hu khat ka phra Mhm. tenai ba phiwan ra pa de ni ka idea ba ka jing ban ka mani kari kadai ka benta ka ba kadai ka benta ka ba ya thu hingi ba kadai ka ba ya ba kadai ru ka benta ka ba la ban kudup ye ki kun Israel onda ki wan nang tan dari Egypt namar hakane ka khat la panan kami ka tien ngan yalam no arte ka ba mun ka jing yalam ka ni ka jing yalam no arte ka jo Moses ye kun Israel kadai ru ka jo ka por ka jing pentikna ba uni ubriu menta ola pediang ya kani ka kam nong yalam ban yalam ikut Israel nari Egypt syakani gari kanan telapi ong maka jemur kami ketien kari kadai ke ai ke bayar kadan sekali per komperkhat ke bawan hak jemur tengah namar syakmat ni keren ba lalong kumba kajaka ke kim hap ban ya kene an rei mentah hang ni pan apa pi ong ka jemur kami ketien kari kadai ke ai ke bayar kadai ke ai ke bala ban kuduk iki kun Israel nak iwan nang the dari Egypt kabau mi udak jengkeli kalau ngene kau wei hato lada ki ni ki badan hagari kanan ki belong ki hip ki jebos kini ki peres ki ni ki belajar keteng ngene ketukhat kila im lupa on one so kun Israel menta obala bon telikisna mula dan hari Egypt kumbala ban sngot hu lein dak khin dak do kitab Genesis imat lapalat saus pasne mudan hari Egypt maka dan gejeng tho kabau blay ukur ku yo Abraham wang ba ki khun ki siu ki jong me ken long saus pasne cari nang wei kamut menta lapalat saus pasne la dan cari nang wei menta kin wan hang me nasko bukan don sa kajing ya milai lani kajing ya kle saha ka shongka shongman kapomot kat ba kini ki kun Israel kidang don hari Egypt ngasko ban ong ba kasngan ya ki haka bayadai bat ka shongka shongman namar ba ki Egypt hi kilong ki kenrat kilong ki trashnong kita nyon ben kita le ben le sila bat ong kita pek po ya ki kun Israel hari Egypt Andai menta bapiwan ra bakajimban kami ketian kari ketika bakelut ketika bayar onda kin poi ketika jaka kini syonglang bat kini ke adon lupa ki kanan ki yep na i maka don kajing ma bakan don kajing kle jaktung ha ka syong kha syong man bat lada ka don kajing kle jaktung ka syong kha syong man lempep usembai lani ulan uba ublei ulade pandro lupa nado kari or ki kaldi wo khat Yau Tera, no tau kuat yau Abram, ter, Isak Jacob mental, da kenya kle jaktung, kandai ka jat ben riu, ka bam long shu ka jat ben riu, ka bakarpang. Nan mila ekran jahmat, bayo i berngut bernget, kumba ublay upen karpang ikan ka jat ben riu. Wanyat pat dia syadu syaka kasyong te empat keren te hang ni namar ba kandi kalong kacikular kajong blay ti kajinyelam kajong syaka ta kari kanan na kari Egypt kam sim bi keren phang jong taka syong kha syongman lada kadon kan sami haki lenong na ni ki khot ki badai ni kitab ki badai ti ya menta kan empat dai kin ban bu jing yangi ya kaban persakut ke jing but jing perkhat hang ta
Namarkan ni kadang dei shwa ka khubor ban pensngau hakitemen kisan jongki Hebrew ba ublei ulawan bat un pelai iki na kani kasosat jong kajing long marau. Kata kadang dei ki isu ko bani kong te hang ni pat ya keren chpang kyong kha chungman. Ada ka chong man kan dei ki isu hang ni kamot kani kajing ka khubor jong kajing pelai lut kajing alam ka jong ublei kanum don jingbot. Nomor ki Hebrew ki lenyar ba ki syak penong marau bat bakim la ban yo ya kajing laj lut da ka bor ka jong kiru. Nomor ka jing khlain than jong kani ka bor ha kari Egypt ko jong paru ka blak khnyot iki bakim la ban yak sai da kum no ru te dagi penne shwai kata ka jing bot hang ni da ka bangi kham bu ha khaman ya ka jing ya kani ka khubor ka ba ublei ai ha ki diki teman ke san juk Hebrew lingba juk Moses kan yarap iki pakila binyo shwat ka khubor jong ka jing pelai lut ka jong ublei te da pimdan ye shu ong tu ngi jam tu ka da khat ka bakat pramo. Emang kuat bangin yang penting kecing ya keren ini ni bentai bakat doi bang. Kari ke betul ke kedut bakangam. Nama lagi dekat ke baseneng pila batai kum tu. Kan try kan bahahi bangi apa kat kini bentaru. Sesisian kan. Pila non rak yang sesisian nang ni. Kami lah da bekran kat tu ka khat wa ka ba prate kan shushim kai ka por amarin kala don ha recording ti long kini ki ba ya page kan ka program menta kin so ha kan man page ya ka dekat ka iki bi kran dekat ka ba pra bat ka banga shubun rap mene hangni ka long baka ni ka ai ru ka jing shingan ya ki umut kini ki temen kisan kan baka ni ka ri ka ba ublei onya lam ya ki lingba ses kan long ka ri ka ba shingan ya ka jing im ka jong ki namang ila ikren kambun ha ka dekat ka ba pramo